Lada ka sorkar ka yarap ingi na kamon, sngobha wathap ingi na kadian. Ke Hills Farmers Union kaseng juga nongrep bekentub ru yang kamri siar kibara sedang mentala katu kani benai ribu na jongki kilaman kijing namar kijing pelip boarding badru kijing rem palat ka by boarding kilong ru kijing kijing nori siar kijing kendu na kapor kalong kijing rem palat ka by jingbam siar kijing pelip kakha ka boarding bad haju kapor kijing kiu palat ka by thang boarding laban kedau pakaseng HFU kelas sedang ningkong yang kamri siar ban penkai ki peleng saw hagasnong sonidan ke badan hakamawati constituency ke bajangai ke 10 kilometer ai nagasnong umsning habagara mo ke jajai sekretari ke HFU ba Alfon Carson Tiu ulong bagathong jo kaseng kalong banhikai ki nongrep banri ki siar ban penkha peleng saw berkwei ru ban ple kalat kamai ke ji na bata jongki Nila sedang ni kene ka poultry project aka tarik ubnai November 2004 Kajing tumuhi jongi bang isyem ya gani kasinjam nakabenta ban ikai ye kinong rap bakin ri ye kini ki peleng ban ri kini ki siar ki bakap leng sa kajing tumuhi kadai nakabenta ban grade ya ka job ya ka employment bane ban ikam ye kinong rap namar ni i bakinong rap bunsin ki juyo ki sabit tang arsin jisnem kawai kadai hakapor ka ba ki di sinsar bat kawai ka ba dai hakapor ki di sin te babun bagi jaka khamtam che kini ki border lei ni shania bet hakita ki marrap jadi nomor kata kadang ni kwa ya ka ban hikai ki nong rap bandala kha kini ki siar kindala khai kini ka pleng saw ki sedang ban yo pisaman man kasni nomor ba siar ki khai kini pleng saw man kasni kum ki nong rap nya kendu she ki babun ki jinge habani ri kini ki siar kadai ba kalarem plat ka jingbam nomor ba ni haban shania yo jingbam da ka bangi haban thip na yo kata gari ka wei ka jinge ka baar ka bakum kinong rap ya kendu ka lomba khamtam hakapor bangi sedang hagunai do bombar namar ba ka kriak plat ka benai ka beneng hau Desember te ka jinge hi ka dei ka bakum kinong rap ni sungtho ka dei bet haka jing lip khari jong ka lai kani ka dei ka wei ka bakta hadu kata ni sungtho ya ki ni sungtho ya ka jinge ka bong nong rap jinge yo kendu hoi ni ju yakran na koi kapor but kani kadi kamat kaba ni snow day ya kaban pun snow sa sarkar bahwa nila ban ai shibun ki jingrap ki nong rap si kala banong ki sembai si kala banong da ki yeng kisam te hendrei kaba nong rap usya kani no lani usya nyon kadi hakani kalai tenga snow ya kaban ra ya kani kaban pha ya kani kubor sa sarkar bakum ki nong ri jingri bakum ki entrepreneur nginum na ban yen namar bakawai kadi ka lada kalai kamdan kamut ya kendu ya kajing kajing klumar palat jong ka bylight ro kani ka kata bahai kinong rap jong Kleitoro bakamlong ka pasuk ban sedangi kani kam namar ban sedangi ka hapshim na karam na kibang nalor kani ki shania ki jingbam bagi sembai tang na kajela bat om nabar baga jingwan ki peleng siar nabar ka khnyot di kador bat kani ki pendu nong shika de ki chisin perkhat ni ladap da ka jingkiman ka bakrau ha ka baka sarkar kala ayengi kum kalun daga bang daga SBI dendrei habangi persyang banle ya ke daga kam ni i baki nong rap jongi ki dan hab dengka jingdu nong mat nalor ba ka ki siar ki yap ki haban siu sa ke ka lun tenga kwa bana kaliam jong ka sarkar kumba kala le ya ka poultry mission ya ka piggery mission ya ka mill mission bat kum taru kan perkhat na ka banta jongi ki nong resia bahkan shim ya ke jingkit klik bani rap lem ni ki nong rap ki jongi bakin la ban yang halaki jongki kijat bahkan nom don kanu kuno ke jingdu nong habaki persyang ban ri ya ki sia tendre ngasngo ba ka khamtam ya kani ka poultry project ka ba nyingi sedang mdei bangi shania ya sembai ni shania ikijingbam na shabari andre yakini kijingbam yu sembai nyingi ya trailang bat ki briu ki jongi hi kibana po ka cooperative society ka bangitip kung kamuko te day namar kata kadaw nga sngoban pha ya kani ka kubor ka bastrong ba lada ka sarkar ka yarap ingi na kamon sngoba wathap ingi na kadian namar bangi sngotu balada ka sarkar ka ay jingyarap ingi na kamon tangbang isya khatino hakalat isya khatino hakayo kahat na sngo bakani ka penduk mensiu shisha yang itu hadian bikini ki nomrat ki jongi mentaki siar kelas dang bang kapeleng kelas dang berpenyak yo ya kisha kayo kahat Hendrei menta ka jinge ka bangi kendo hot ka ditang ka jing sedang ka bangi kwa pan pencelori kinong rap te Hendrei ha bangi kendo jinge ha kayo kai kata ka jinge kum kinong rap ni kendo kalong ba
ki wan ban telep ki peleng ki ba le si tang kum na khana para ki om bakadon kata ka peleng company ka baki wan de ki trok kani ka penyap ya ki nong rep ki jungi ki beram sedang ya kani katam namar ngimla ban yele ya kador namar kador ka baki ni ki company ki IC3 kalong arspa sipo arspa arpo te henry ki nong rep ki jungi habangi rep kata ka price ka ba niyat tingko jungi hapo ya wapohan kadai ka ba ki penyap pada ya ki nong rep ki jungi tengah sengau ba ka department bat kumjuru ka sarkar kadai ban kontrol ya kani ka jingpoi jong kimar kibana sabar Hagway perkaliang habay karan berway ni kitraj ng Progressive Primary Multipurpose Cooperative Society unong sala ni kipeleng saw ribhoy kumju hasar sulong ba bantay sing panbu ulong magamlong besuk ban pinsange ya kita kipeleng siar kibawan nabar nomor gejala kampala ban pendap tang hapok hasar sulong ru nomor badang duna ya kinong reb susu ulong makani pendu mensim yabun kinong reb hadu menta meneru kipeleng saw penmi nakani kejaka kimpala punya yau bah nomor gejingwan ji company banabar Habakali halor kumno kajing penya yaw ikipeleng saw ba bantay uloong ba kajing dawa ikipeleng saw kabun ba habapet ikijingwan kipeleng saw nabar kajala shising kipoy bet dikitrok hapo yaw kumta ikil prinslur kinorep nakajala banri kini kisiar bakhay ikipeleng saw namar kajing dawa kabajur hapo kajala hi borok away Hoy kalong kabae ya kaban stop ya takipeleng gibanabar ban namar bangin patla ban pendap tangah po kanika tangah po silong ru namar bangidang don tang hendiat kini ki farmer bat mentang idang don bat kajongi ke society ke bangi pa niap penkai kini peleng te impala ban pendap silong impala ide ban ongru syaka khamta me ke sarkar ban kumnu ban kontrol ban banum mra ki peleng saw na ban namar bang nan ka jela jong impala ban pendap apo kala ka jong ka jela hakabai bat kapeleng saw po market kadiman kabun ha namara ba bangi pet ya kajingwan kapeleng na bar haka sisngi na makla kunu ka poibet da kitrok hapo yo po hat temut kadiman jong kapeleng saw kadon nang takadaw ni kum ka society bar rengkat kajing trilang jong ka Hills Farmer Union nang takadaw nilai i jingai ba ka market jong kapeleng saw kadon hapo la ka jong ka jela di nakatadaw ka Hills Farmer Union ka kene lagi jong kiti jong ka ba hangi po ri boy ba kin let shakinong rep ba kin persang banri ya ka siar lea ba khamtam ban pen ya yo yang ni ka peleng apo lo jong ka jela te ka we ka long ba kumne meneng ong ba ka dei hi ka peleng ka bawan nabar kalong ka pen ayuno ka pendu mensim no yang ki farmer nama balai hadu mentam meneru kidang ki peleng ki farmer ki siar ki la kha kidang don sa hadu hang ni mentang imla man penya ya ka te terkadau ka jingkar pat nang ni smart kalong ba ya ka sarkar bakan le bangi kumnu bagi ni ki farmer ki la persang mandri ki siar bagi peleng du ki la kha bangi imla pat man penya sabar kata ri ka jing ki jungi nang jingkar pat ka sarkar bakan le kan nang smart te ngakon turu ya ki pat ba ki badan hapo jong jela ada ninya persang kumno ya kaba hintiet hi laki ni ki peleng la jong ki bangi penmi nang ni hapo ribhoi hot nang ni khamtam ni la market ikini la dan kumba arna lai banai la penya ini ki peleng sapo lagi jong ki jela ki don ki buon ba ki department store ni la hai ki sayo sahat ni la ai ila sedang menya hi bat kajinya kalong ba ngidang penhian ka dor te ngakermen ba banginum ba bagi farmer kin im tengah kerpat lagi pai ba bagi nyarap ya yangi kum ka society ba ka Hills Farmer Union perengani kajinya ban kumno ban nyarap iki nongrep bagi nyo ya kata ka kajing mentoy nama ta ka jongki ken ba mangki ru ki yo lemba ka ni ka skin tengah kuak ba ila ken ban kumno ban siu dep pada kata kaba maki kishim na poka SBI